Yeroi try. Say sin pat ngai kublei pi baro ha ka kerteng ka batyang tam ka jong ujisu. Tika ka bang kwa banwan ra shapi ha ka ni kasngi. Kalong menin ha bang ala ai ka to ka khubor. Ha ka bay day bat kumno ban pynkhreh ka khubor. Ngapan map na pi bang ala kum yat lan. Ngasngo kumba kalabyang hi tangkat tu namar ya ka benta ka bang ayat lan. Ngasngo kumba baro pilayatip. Deh rengenget don ki balatip. Don ru ki bam patip. Don ki bale se don ru ki bam le. Deh re ngenget ki babon te ki jule hi de namar kata kadaw. Ngaklem ban ye ka ba. Ngajule ha ka bay de bat kerukum pynkhreh ka khubor. De ngapan map na pi ki parlok ki jonga baro. Bat ha ka juk kapor. Ngakerpat ye pi. Bapen duai lem na ka benta ka jonga. Nakawi kapor, syakawi kapor, kumbanga hi ngajuduway nakabenta ka jong pi man lakasngi. Kenang ba kanwan ra ka jing kurkuya pi, bat haba pi ru pi duway nakabenta ka jonga, kanwan ra ka jing kurkuya nga, ha ka bayaday bat karukum ay ka Ktien ka jong U Blei, bangan la ban ay, ka banwan ra ka jing kurku, siya ka jing im ka jong pi. Lapi don ha kanu ka benta U Blei unyo ban kurkuya pi, leng ba ki khubor ki bangan yo ban ai na ka we ka tayo sha ka we ka tayo kanang makanwan ra ka jing kurku ha ka jing em ka jong pi te ka ka benta ka banga ngalakum yat lan ngakwa bangan pendap menta ka sngi ya ka banga lakum yat lan menen kalong ba ha ka bay day bat ka ba pynkhreh ka khubor kum banga la ong ba ka don kamingi bangin syong bahai ki kejat ki jong trangin penlut bah ka por ha ka bay day bat ka kum pynkhreh ka khubor ha ka bayade kerukum penbit penbiang ki khot bible ha ka bayade ban penlut bahai ka por ban pynkhreh ka khubor te henre tampat biang tangkat ta ke ka banga jule ka banga khlam ya thu epi kalong ba ya ka jing duai ngalaklet ban ong epi ba ngi hab an duai ru ya ka jing pensle ka jong blei ngi hab an duai ya ka jing pendap ka jong mensim ba khoi kamun ngi haban penlut por ha jing duai ru om bangin penlut por tang ha ka bayade bat ka ba pynkhreh ka khubor henre ha ka juk por ha ka jing duai ru ngi haban penlut por te henre ngenget na pedeng jong pi ki babuon wat lada ngaklem ong ru pitip hi ya kata ka benta henre kam sngo dei pat yang bangan ai shiteng shiliang ka Ktien ka jong U Blei kam sngo dei yang bangan ai ka bomlong pura henre kadai hi yang bangan ai ka bapura te sa ka pat ka bangadang yat lat biang tingin ya pet mentana ka Ktien ka jong U Blei ngin ya pet nong bisyar kalau nong ka bakhat saw ka khot ka bakhat saw ka Ktien ka jong U Blei ka ong kumno ka ong teu lo ong haki naw nong bam la mi ka jing bam kani kadai ka bolong mayan ka ong ka Ktien jong U Blei ka ong teu lo ong haki naw nong bam la mi ka jing bam kabamot bangin long kinong ai ka Ktien ka jong U Blei ngi haban long kinong bam ka Ktien ka jong U Blei kita ki priu ki baklan bahaban bam ka Ktien ka jong U Blei kamot na ka sintur ka jong ki kami be ka Ktien ka jong U Blei nama Blei nama ba ki klan ban bam ka Ktien ka jong U Blei ti lada phi kwa ban long ka briu la ni u briu bala bet ban ai ka Ktien ka jong U Blei ha ka nu ru ka por kamot pi haban long kinong bam ka Ktien ka jong U Blei kam dei ba phin chu puli tang shi khot ar khot la biang kamot kata phinam la ban long kita ki nong sa me ka Ktien ka jong U Blei na ka wi ka por she ka wi ka por ya ka ba ting ting te oi phin la te henre ban ong hi ban hap ai man la ka por te kamot ka shem jing henre la da phi long pat ki ba klan ba ban ba me ka Ktien ka jong U Blei ka ba mot ha ka no ka por ru phila bai ban ai ka Ktien ka jong U Blei kum ban chu ai example ye ki chakri ka jong utrai ki ba jula ban kren bet nak we katayo syak we katayo bat kumju ru nga ai ngo yu try nga ru nga la be ban kren man la katayo we ka Ktien ka jong U Blei la nga long makana ka kan thai bre ru te hagi por ki bala lek no nga khambon ki program teng teng lai sin shitayo nga dang de ban kren teng teng shi sin shitayo te henre hado menta man la katayo nga ai be ka Ktien ka jong U Blei te henre ngam shem la kurdu Ktien namar Blei banga puli ya ka Ktien ka jong U Blei kamot banga pa me ka Ktien ka jong U Blei te kum ta ha ba phi bam phin long ken kita kinong ai lem shiki we
ka mut nau nong bam ka mi ka jing bam te long ken kum ta bat kani ka khot ka babut ko ong kumno ko ong nau baklan la mi ka jing thiang ki breu hi ki baklan man puli ka tin ka jong ublei ki long ki baklan ba ka jing long man siam ka jong ki bat ha ba ka klan ka jing long man siam ka bakin jado ka yap no bat ha ba ka bakin jado ka yap ha ba ki ni ki breu ki ai ka jing hi kai ka long ka dawai ba ka ni ka jing thiang ka krani ka dawai ka ngap ka ba haba ngajur ho lada nga bam da ko ngap nga yo e ka jing khia te ublei ru ula krani nga ha ka por ka ba nga sedang ban IT ning kong sha u ula krani nga ba haba phalet ban duwai ki breu kam dei ba phan chu duwai be kum to te hen rei ka e ka ba phadan kam ban le ashwai ka tin ka jong ublei anda ngala ai anda gitu ki breu ki la pen kam bat kilangen bat haba nga duwai gitu ki breu ki yo e ka jing khia ka bot hi sin hi ba ngi long ki ba klan ban ba me ka tin ka jong ublei ngi klan ka jing long man sim haba ngi klan ka jing long man sim haba ngi ai pat e ka tin ka jong ublei sha ki man sim ki ba kordor ka mut ka long ka dawai ba man pen khia e gitu ki breu la ka long ka jing pang ha ka ba kinja man sim ne la ka long ha ka jing pang ka ba kinja men te de na mar kata kataw ngi haban long kita ki ba klan ba haban ba me ka tin ka jong ublei khnang bangin yo e ka jing klan ka ba kinja man sim khnang ba habangi ai ka tin ka jong ublei kan long ka dawai ye ki man sim ki ba kordor long ka jing kmen kan long ka jing thiang ya ka jing im ka jong ki ka ba ki la mat e ka jing thang ha ka jing ya dan ti ka jong ki te ka dei ka ne ka pa ngala kum e teng ngam shem la ai chapi te na mar bangalong ka breu ka ba ngam kwa ban buri e ru em ke ka ba ublei ai nga ngalong lakloi bangan ai lem chapi te dei na ka takataw ngawan ra biang shapi ya kani ka ju ka benta ha ka bay dei bat ka rukom ban pynkhreh e ka khubor te kumta phi hab ban le kumta pelut ka por ha ka bay dei bat ka rukom pynkhreh ka khubor bat pelut ru ka por ha ka ba duwai te kumta kan wan ra e ka jing kur khu duwai lupa na benta kitu ki banget ki ba dei ban yo sngawi ka tien ka jong ublei lang ba jong phi duai ru na kamta yala de te kamot kanwara ka jeng kur khui gitu ki breu ru bat kanwara ka jeng kur khui phi ru te kumta kan long ka e ka bas ngau tenat te la phi ai khin diat ne shibun han re kanwan ra ba ka jeng kur khu bat ki breu ru kin ngau hun ba ba kin ngap e ka khubor ka ba phi pynkhren bat man ba ki tep ba phi de ban ai jeng kren ma phi kamot ki breu kin kmen kin kwa ban poino ka ta ka singi ban yo ban de ngap e ka ba ublei un yo ban kren lang ba jong phi te tang kan ne hi te to ublei un yo ban kur khu ye phi te ngin se kan do biang pat ha ka wei pat ka video ye ro itrai